Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Haka kerteng jong ki khun ki hajar ki basang pasa opo put usam jong ka hima miliam. Haka khatsan trik no pra arajar arpau uba John F Karshieng ula IT da ka Dorcas hau ba jambor war ubolong executive member uba daipej ya nat ilaka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pensngau lor ka jingdon kam kerke ban thung ya ka committee ka ban penbet thama ya ka ak arajar nyau bat ya ka rule arajar khatsan jong ka hima miliam bat ban pelong ru ya ka dorbar jong ka hima miliam man la ka sisien sisnem uba John Karshieng habai kran baka Batisi TV ule tho ba nakaliang jong uba jambor war ula kran scam ban chimkhia halor kani jingdawa bat ban pha token halor kani kaphang khnang ban wanra ya ka jingshai halor ka sinshar ka khadar hapo ka hima miliam Santri Oktober arajar ka khandai mujibsem iba penyak MCM deputy CM ha tu kupor bapai ka ilaka ding yo ai ka jing tho ban yo ban thaurat kum no ban yo ka bar hima ju hima miliam bangin yo ka bar hima kat kum ka riti kristu bat kata kalau ba ka bar hima ka di bandong ka bal ha ka bangin yo ka kai pot ka pasai ka jing khin dia bat bro ki ni yo e kran ta ki jing tu ko ju ki an ju ka india bat ki riti kristu ju ka hima am tang hima miliam bro wi ka si nanta kidon ki state issues ju ka miliam state kidon ki constitutional issues betul ko ka constitution of India ni ak tungko kumbat ka Indian Registration Act ni ak tungko ka MMDR Act ni ak tungko ka Forest Conservation Act ni ak tungko ka Income Tax Act bon ki ni tungko mutanya tungko ha jingdawa jo ka ILP tingi ka dong ru ha EM in charge laka ba ni hapo ki himar ni don ka ILP wat para hasil ni don ILP Nidon ka jinglong long chukhnong kepada don di paper nidon khun hajar nidon khun sochnong nidon khun sots iem bat nidon ru ki rayot ki mot ki bomde khasi tingin pa yakaran kay ka hop kay ka banta jong ta rayot kanu mot rayot don banta ha ka dinga mo himabaliam tingila ka ru ya ka jingdong kam kerke ya ka disi council ban thum ka committee kerpang kawan kami ban pe ya ka jinglong ya ki ak ki rule ban pembet thma ya ki jing ko ak badan ha ka ak rule jo ka himam lim ki kentu kerpa ya ka ilaka department baladon kam banda don lang ki lang bashlong ki no sen syarat hapo ka exdip dorbar jo ka hima lim am bakan long balong mata ka badan tang katuan ki begi hima ki dah haka hima no klau kidon ki soda hapo ka stu dobar haka hima sora kidon ki basha jit da ka dobar hima sangut nalor ki mutu tinga soba kamtam haka hima mulim kepada haka baka headquarter jungari mo kushnong preng jungari si kada hapo hima mulim baka don ka desi council kidon secretariat kidon ki high court kidon ki office budget life budget daga jing ang note jungi ki khon ki haja ki bala tho ini shti ni bon ni soi kalong bandawa ya ka dobar hima no te ngi kan mau ya ko play CM barim bang ko ai play ba ai shala kalong ka kata ba kada long hadu ba hab lum dobar hima da dap CM ju dis council bin ka ma tu la da popular dan dai ka tu ka dobar hima kam shimlong ka bada hun nomor thamyo ya ka report thamyo ya jikai dia thamyo mo ya karen mo ni tunta juga di em charge la ka ba jambor war ila kular pun benya ya kadi ba ila ong saptip ini sakhot ini ndak ya department kala ada bishar benya ini katolot ba ka sensyar khadar kum kalau mata hilaban so thu ba hapo himam li mata la shu sakut daki acting sim daki hostnem lada dei pa kita ki menteri ki dei ki ba la ban penia ki hima mo te le si ngong tip yo odan nai ka ba pintlot ya ni kom tre kam de denya ta kadao
ngila kedau mata kasi ha jing tho juni bakala don ka jing ai ka recommendation kala don ka jing ai jing mut jong ka commission jong ka DC council nadu khat santri February khat kandai spa sampnyo kabala recommend bala di ben kun thup lang ya ki bobon ki khon ki hajar bat khamtam na bhai bakin dan benta ha ka sinchar khadar jong ka himamle kata ka recommendation jong ka commission jong ka DC council ha ka ba kala penrum ya ki arpulai jaj banong kum ki elector ha po ka himamle dang hau sampnyo dang rum ki arpulai jaj ha po ka kumki elector ni himamle tingin snow ba omta kumki elector dai di ban long ru ha ka executive committee bahkan yo ka jing ka transparency ha po ka hima bahkan don transparency po ka hima nia bila kro bun ki mata ba ni ru isha ujor ha ki bubun ki liap kitan kita romasno ki bamrum dor basno ki ma jing hin dia kita ngi mana gini kisni ki baja ha po himamle kitan kisnom ki ujor bagi orang basno kim lum dor basno telara ka ilaka department kadan hapo hima beliau ada kimla ban lum dor bar hima ban punti kena jing terekam jing hima tinggi no syuk no mo te kilaran ki isu ko bengi kwa ba la kado ni ru ba ladan kam mo ladan kam ya ka budget session ka dei ban don ka budget session jong ka hima mo ka dei ru ban don ka we ka dor bar thau ai jong ka himamle ka budget session kumba kalau mata ka mun nginang pensno kaman iya milaka ba kani ka kom ban shu khot ban pan ka budget tang ni siem bat ka isi jong ka hima kalau babak na kani ka budget jong ka hima ka di ban wan ling ba ka doba thau an lani ka dobar hima ka ba khame di ban shai kan no ka jingut ka jingmi di bin crunch hang ka sanitation jadi ini keren shang senyang benhei jong hun wajar nimpat don ke jia keren halor kan kom ai NOC gila ke dong ni kum nu bagi miki ATM hakamat surok dan cakap yang kali ni syam mata kecing deng kali no kibri ki jeng bet apa khamat dukan ki kali itu ki ya pendak ka kau sawan la ke dong aku beda bat ka education hakatalat education ba kumu kalau kebetulan ba undan kot dan selah po school ke babatai syafang ka rukom sencar dobar shlom dobarai dobar hima undan ni ish pakai history jo hima apa ki kot school yes ya ka education ya ki primary school la shimti sarkar tang ban si tulo handre 4 amen ya subsidy de kamut ba abang 4 amen ya subsidy kadang dei ka benta jong ka DC council ban free mi policy halor ka education ka iga bahangi ka DC council ban betha ya ka primary schools bakin penmi ki kot mo ngadikin khot ki rustat kum jongi bongi don ki head of department po dehu ka khasi department ban promote ya ka history jong ka jung senchar la jong apo ki primary school bali kam dar kota kam shim khang ka ta section ka government ka shushimti ya ka ne ka primary education tang ha ka bedi bat ka jing siu tulok ya ki school kino hi kai ngi kwa ka committee bakat penbet thuma ya ka ak ka rule jong ka imam le habau sim umlum do bar hima sim ba do bar kimlum do bar hima nga habwan ban complain balai ngi hab soi kini ban wan complain kadi ka kam juta council ban marmar dan kam ban da thosh thi balik khamlum ladi ben lum marmar ya ka do bar hima dai marmar ladi ben lum do bar hima lada ki rong bashnong kim lum do bashnong kalong hum ka dakut ka sanstep jawa meli MDC kalong automatic kalawan election mna wanong em ab shafi ngam bat hun ngan ab sashisne tik ka dis council ka don ha po himam de mari hasi ka chin ka pa juni kalong penkop bor yo pai ba haka RTI Act lada phim juba apa lai phosni kalawan ka fai hangni pan ni shem balada hima kimlum do bar hima kirong bashnong kimlum do bashnong ngamong para mo katuan ni te manu ban tu ki rule ki ak joma DC council kim batai tu
ba phidi ben lum ka dor bar hima hapo kata tarik hapo tau bunai lara phim lum hapo kata sini ka district council ka ilaka department kan lum ko bar hima lara phim lum ko bar snong ne ka do bar hapo kata tarik tengi pun hajar gisuk ka gitip ka la tikna be bakal no mata ka do bar snong la tikna le kan no ka do bar hima ka do bar dan rai ka kumba kalau mata kamu nak board district council ki up hadu bandawan complain ki ba hadu bande kulma ko shno bo kini gidi ki bagi on kafarang governance issues governance issues te kalau ko iki ko basusi lada ka district council kala ka dei ban bo ka thong ban pelong ya ka hima belem kum ka role model na kini ki sampu sau hima ba ka hima ka ba barok kin pe kini de kum ba kalau mata kamu kacing sencha kalau ko bom syai mo kacuk kalau bom syai yitip ba kadang kamu kut rumah mata kadang ka inquiry dan rai kata kam khang yo ya ka district council bandung ko do hima yes kadang ka ni corona ni tai dan rai kilala em bandang frame ban pembet ya jing ko joka mo haka joka hima meliam ko ong lasya ka board joka hima ban ai building permission rai padon building by law dan building by law de mo kalau dah aktif ya tip ka taput na upur usam ban ya te yen te sam te rai hang no ko by law de tamun na gini sini ya ka session ba na kalian ji em joka building by law yung kilay penbet ko kata ka an joka kan meghalaya building by law kan long ko batri kam hapo oi kam kilay bet ko state government dikatar ko dong kam ko jingkerki ban pan kala si ban pesotu ya borokat